Ka burom bad ka jingïaroh nga ai sha U Blei na bynta kane ka por kaba kordor ban ong ruh ïa phi, to khie na kaba thiah da kaba suk, to thiah ruh ha kaba suk, to ïaid ruh ha ka jingdap kyrhai ka jong U Trai. La ka long mynmiet, mynsngi, mynstep. Ka bynta ban ïakren ha kane ka por ka long shaphang ngi kynmaw ïa ka Seion. Ïa kane ka ktien la kren ha ka por ba ki khun Israel ki la shah ring mraw noh sha Babilon. Haba ki don hapoh Jerusalem ha Seion, ka jingïaroh ka jingmane kaba khlem pud baroh 24 kynta ka don da ka night shift bad da ka day shift. Ka jingdon ryngkat U Blei ka khraw, ki briew kiba sngewsih, ki briew kiba sngewsih ki kmen, ki briew kiba ïam ki rkhie, briew ba sum tpei ki sien syntiew, ki briew kiba don ka jingpang ki ïoh khiah. Hynrei ynda la ring mraw noh ïa ki, baroh kine ki la duh noh. Kim don shuh, ka Seion kam don shuh ha Babilon. Bad kumta ha kawei ka sngi katba ki dang kynmaw ïa kata ka Seion haba ki don ha ri nongwei, ki la ïam bad ki la sngewsih shikatdei. Namar ïa ki duitara ym shym la tem shuh, ïa ki jingrwai ym shym la rwai shuh. Bad ba ki la long ki mraw ha kata ka ri, bad ki briew ki la pan na ki ba kin rwai da ka jingrwai, hynrei kim lah shuh ban rwai. Wat ka Babilon ka pan ïa ki khun Israel ban ong, to rwai sa ïa ka jingrwai jong ka Seion. Hynrei ki ong, ngim lah shuh ban rwai. Namar ki don ha ka jinglong mraw, ki don ruh ha ka jingshah pynjot ïa ki, bad ruh na bynta kata ka jingleh kmen kaba kim lah shuh ban pynpaw hapdeng kaba kum kata ka situation. Ka la wan ruh ka jingmut kaba ki ong, kumno ngin rwai ka jingrwai U Trai ha ri nongwei. Kane ka long ka bynta kaba kongsan. Bunsien haba U Trai u la pynim ïa ngi, ngi la ïoh ïa ka jingsuk ka jingkmen. Don kiba la lait na ka jingïap bad ki la ïoh mad ïa ka jingpynim ei U Trai. Don kiba la shah khum shah teh ka pop, ki la ïoh jingpyllait. Bad don bad jong ki kiba la mad sha ka jingkmen ka jong U Trai ka dohnud. Bad pynban ynda haba u Soitan u la ïalam mraw biang ïa ki, ki la leit biang sha ka lynti kaba sniew lane ka lynti kaba mynshuwa ka jong ka pop, bad ki la shah ring mraw biang. Te hangta ba ki la duh noh wat ïa ka jingduwai, ki duh noh wat ïa ka jingrwai, kam don shuh ka jingkynnoh sngewtynnat, kam don shuh ka jingpule ka ktien U Blei, kam don shuh ka jingrwai, ka jingïaroh kaba dap kaba shlei ka jingkmen U Trai. Ka la long tang ka jingïam, ka la long ka jingbabe, ka la long kum ka jingsngewsih, bad ka la long kum ka jingduh jingkyrmen ha ka jingim jong ki. Thik ka la long kumba long ki khun Israel mynba ki don ha Seion, ka presence jong U Blei ka don, bad ka jingïaroh jingmane ïa U Trai ka dap ka shlei. Hynrei ynda ki la poi ha ka ri jong ka jinglong mraw Babilon, ki la duh lut ïa kine baroh. Paralok ba ïeit, nga kwah ban ïathuh ïa phi kaba hangno phi don mynta. Hato phi dang don ha u lum Seion jong ka jingïaroh jingmane, jong ka jingïeit ïa U Trai, ka jingshakri ïa U Blei? Hato phi dang don ha u lum Seion jong U Trai ba ka presence jong U Blei ka don ryngkat? Ne phi la duh noh ïa ka jingdon ryngkat U Trai? Ne phi la duh noh ïa ka jingkmen U Trai? Ne phim sngewbang shuh ban pule ïa ka Baibl, ban duwai, ban rwai, ban ïaroh? Ne ka ïing ka sem, ne ka jinglong jong phi shimet, phim sngew kwah shuh ban ïaroh ïa U Trai? Wat haba phi don lehse ka jingïaseng, kam don shuh ka jingpluh ka jingrhem ha ka dohnud, ha ka mynsiem. Kane ka don ka jingma kaba khraw. Check bha ïa la ka jong ka jingim, ïoh ba u Soitan u la ring mraw pat sha ka ri Babilon, sha ka ri nongwei, sha ka ri jong ki nongmane blei thaw, sha ka ri jong kita ki bym tip ïa U Blei, da kaban pynlong mraw ïa ngi sa shisien pat. Apostol Paul u ong, to ïa ka jinglaitluid U Khrist la pyllait ïa phi, namar kata ka daw wat ai ban rem pat ïa phi ha lyngkor jong ka jinglong mraw. Ka dei ka jingkular ka jong U Trai. Hangne ka Baibl ka ong ba U Blei un ym klet ïa ka Jerusalem. Bad ka kti, lada ngan klet ïa kata ka Jerusalem, ka long kumba nga klet noh ïa ka kti kamon lane ka kti kadiang jong nga. Kata kaba mut lada ngan sangeh ban ïaroh ïa U Trai, u thylliej jong nga un dam bit ha ki dieng shyntur jong nga. La ngam kynmaw ïa pha ko Jerusalem, lada ngam kham jied ïa ka Jerusalem nalor ka jingkmen kaba tam eh jong nga. Blei u pynpaw ba ka Jerusalem ka dei ka jaka kaba u don ban leh kmen. Ba u Nongïwai Salm u ïathuh u ong ba ngi donkam ban ïai kynmaw ïa U Trai. Lada ngi sangeh noh ban ïaroh ïa U Trai, lada ngi kynriah noh na ka jingdon ryngkat U Trai, kaba mut wat ïa ka thylliej jong ngi u dam bit ha ka neng shyntur. Ka shyntur jong ngi kam lah shuh ban pdiah, ban rwai, ban ïaroh. Kane ka dei ka jingim kaba ngi ïohi. Dei namar kata ka daw ba hangne ka Baibl ïathuh ba ka jingïam briew jong ki Israel ha ki sngi ka jingphet wir ka la long haduh katta katta. Balei? Namar ki la duh noh ïa ka jingïeit banyngkong, ki la duh noh ïa ka jingdon ryngkat U Trai, ki la duh noh ïa ka jingïaroh jingmane kaba dei biang, ki la duh noh ïa kata ka jingkyrkhu jong U Blei, ki la duh noh ïa kata ka jingïalum lang hapdeng jong ki para bangeit, ki la duh noh ïa kata ka jingkmen jong ka Jerusalem, ka jingkmen jong ka Seion. Paralok ba ïeit kiba ïohsngew ïa kane ka khubor, ïoh dei mano re mano na pdeng jong phi kiba la duh noh ïa kaba kum kane ka jingshem, ka jingmad, ka jingïakynduh jong phi bad U Trai. Phi la duh noh ïa kane ba phi la kylla long kum ka khyndew kaba rang ryngkhiang. Phi la kylla long kum ka shakuriaw ba shu riew shaw shaw. Phi la kylla long kum ki briew shah teh shah khum, ki bym kwah shuh ban leh ei na bynta U Trai. Nga ong to ïeng pat sa shisien, to ïaid sa shisien. To buh ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi kaba dei biang. To sdang ban leh ei na ka bynta U Trai. Ym tang kata, to aiti ïa la ka dohnud, kynmaw ba U Trai u buh ïa phi ha kane ka pyrthei ban pynpaw ïa ka jingïaroh sha U Blei. Ka pyrthei ka dei tang ka ri nongwei ka jong ngi, hynrei kynmaw ka bneng ka dei ka jaka shongneh. Namar da ka daw wat sngap jar, to ïaroh ïa U Trai, to ïaroh ïa U Trai. Ka khubor kaba kut ha kane ka por ka long, wat shu kut noh tang ban ïam, wat ong ba nga don ha ki sawdong sawkun jong ka jingeh, wat ong ba nga long tang marwei Khristan ha ïing, wat ong ba nga don tang ma nga bad baroh kim sngewthuh ïa kaei ba nga ngeit, wat ong ba ki jingeh ki la bun palat, wat ong ba ngam tlot bad ngam lah shuh, kine baroh ki dei tang ki jingai daw. Hynrei U Trai u la khot ïa phi ban pynpaw ïa ka jingïaroh jong u sha kiwei pat da kata ka jingai ei ka jong U Trai hapoh jong phi. Mynta to wan shakhmat ban ïaroh ïa U Trai, wan shakhmat ban mane ïa U Trai, wan shakhmat, khie noh mynta na ka jaka kaba phi shong, na ka jaka ba phi thiah, na ka jaka ba phi don, ïeng bad ïaroh ïa U Trai, sdang ban rwai, sdang ban ïaroh, duwai da kaba jam, kynnoh sha U Blei, phla ïa ka jingbha jong U Trai. U Blei u don ryngkat, ngi ïohi ba kaba khatduh jong ki khun Israel ka long, ka por ka poi ba U Blei u wanrah pat ïa ki na Babilon sha Jerusalem. Hadien 70 snem ba ki wan pat bad ban tei pat ïa ka temple, bad kumta ban tei ka kynroh bad ban mane pat ïa U Blei. Ai ba U Blei un wanrah pat ïa phi sha ka jingdon ryngkat jong u ha ka jingim jong phi. Phi lah ban long ki briew ba la duh noh ïa ka jingdon ryngkat U Trai, ba la duh noh ïa ka jingïeit U Blei, jingïeit ki briew, ba la duh noh ïa ka jingïeit kaba shisha hapoh jong phi. Hynrei to phin ïoh pat ïa kane, to wan pat sha ka jingpynthymmai, wan pat sha ka jingngeit. Ngi da sngewbha shibun eh lada phin phah ïa ki comments bad ki prayer request jong phi, lehse phi donkam ïa kaba ngin duwai, ngim klet man ka por ba ngi ïoh ïa ka comments jong phi, ngi duwai na bynta jong phi. Wat la ngim lah ban jubab kawei hadien kawei pat, hynrei ngi duwai ba ngi ïohsngew ïa ki jingdonkam jong phi. Blei un da kyrkhu ha kane ka por. Wan pat sha ka jinglaitluid U Jisu Khrist. Trai ba ïeit, nga duwai kyrteng ka jong me Jisu, na bynta kito A Blei kiba la duh noh ïa ka jingïaroh jingmane, kiba la duh noh ïa ka jingïeit ïa me, kiba la duh noh ïa ka jingïeit banyngkong, bad kiba la don ha ka jinglong mraw jong ka jingim, kiba ki donkam ïa ka jingpynthymmai jong me ha kane ka por. Blei to pynthymmai ïa ki ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Ai ba ka jingpyllaitluid jong me kan long ha ka jaka kaba ki don ko Trai. Kin rah la ki kti, kin rwai da kaba jam, kin duwai da kaba jam, kin leit ban shakri ïa U Trai, kin leh ïa kiei kiei kaba ki la duh noh ko Trai. Hynrei yn pynthymmai pat ïa ki da ka bor Mynsiem Bakhuid. Naba ïa kane nga duwai nga pan ha ka kyrteng U Jisu. Amen.